Ka Menteri Barim Jong Gajala badai pej ya ketrat ka koi ka khia na lor kiwai ka kong amperin slongdo kalong ba kadai ka hok jong Menteri Rangba banthung mat penahap syuki yano hanrei kal penpau ka jing snulongo ba Menteri Rangba uklim kenjok ketina yai syuwa man penahap syuki no yaka ka kong amperin kalau jubab halot ka jing bomwan jongka sya ka jeka penbam smai ya ki menteri ki bathamai kalakam ba kamshem la sya khot ayai na kata gadau kamshem la poi sya katai ka jingalang penbam smai ki kalong ru ba ka parti kala shulek lendet klem kano ka jingya salok hanrei kala syupha ka chiti hakaba na kaliang jongka kamshem la pule na mar ki don shibun ki chiti ka kong amperin skalong ba hakapor bagi khot yaka banya khun yak elections na ka parti na itselong ki nong trai ka parti kidawan hadu haying banya selok hanrei manta la syupha tangda ke sithi ha ka bai dei bat ke jing sha weng no na ke syuki menteri ka kong amperins kalong banya kren la sngula ran hanrei ka salai banya kendu yaw menteri Rangba ban pan jing shai ha kano kanong rim bala weng no yaka kalong ba kalakali na menteri Rangba ha kapor badon ka jing lang sngulim ha ka party office badon kam ne em bakan lek sha ka jing lang hadalhi jong barok ki minister jong ketanat agriculture bad menteri Rangba ulong bakan ha ban lek khnang panban ha ka singi ka babut kayo ya ka message ha ka WhatsApp balaweng ya ka na ka syuki kamban se ban pep no sha ka jingalang hadalhi ka kong amperins kal ongru ba ka jing slim ne session reti ayu kata ka baong menteri Rangba namar ba makaru kala job sansin ya ki elections ka balong senior bah